ISIS, Hezbollah, Hamas. Barok kini kidai ki sengking atiar. Hatu kidon ke jingip her. Haba kidai na kaju ke jaj benriu. Wat lah kidon. La kejong ke jakasa. Henry kidai kiju ki lain, bat kiju ki pang. Jong keri. Bat kini ki sengking atiar barok lai teli. Kidai ki bacu pentrim. Na kawai kepor sya kawai kepor. Omba kini ki sengking atiar. Bakin pentrim na bari. Henry kijule ya ki kam pentrim ha bapau, ha besit, ha besai. Bat haba kilale ya ki kam pentrim. Om dei baki kentaj ya ke ai kebalajia ha ka jaka ke bakile. Henry kida serong, kida kelau, kida kerej hadu kata-kata. Bat kida pen ihru ya ki video. Lada kile ya kanu ke kam ke besniu. Kida pen i bat ki video ha kepor ke bakile. ISIS ha kipor ki balalek no. Ngijui i ya ki kam pentrim jongka. Kaba kum ke imlang saklang ngimla ban pediang. Bat kalong ru kaba isir kai hadu kata-kata. Ha kaba kini kisang leno ki jusim ya ka jing im jong ki briu. Da ka rukom kaba itrim bat kaba isir kai. Om tang kata Henry kidale ya ki kam ki ba khlak. Haswa bakin simno ya ka jing im jong ki briu. Hezbollah kadai ka seng pentrim. Ka sengking atiar kaba jule ya ki kam pentrim. Na kawai kepor sya kawai kepor. Ha ki snem ki balalek no. Bat ka jule ya ki ju ki jing pentrim. Ha kar kom bansim ya ka jing im jong ki briu. Klem da khen. Wat la ki dai ki klung ki kena. Ki rangba ki temen ki kru. Hamas kani ru keseng kadai kawai. Na kita ki seng pentrim. Kaba juking atiar. Bat kaba jule ya ki kam sniu peleng im pej. Klem da khen, klem da nyeu. Wat la ki dai ki klung ki kena. Lani ki temen ki kru. Ki bom na pang. Ha kini kita yo lelei ki bangi loi i. Na kawai kepor sya kawai kepor. Kini ki leno Hamas. Kila penlong da ka jing hartma kendit ya ka Israel. Ha kaba layap sibun ki mensim balui ha katai ka jaka. Bat na kaliang jong kiri beper. Menta ki pej kemang sya katai ka jaka. Bat ki ap sngap dengong. Ke ei ke balajia, bat ke ei ke ban sajia. Bat ke ei ke bandang jia syusyu nang nei sakman. Ngimla ban tip ya ke ei ke ban sajia. Henry kalong ke ei ke bang ngim sngula ban mudur. Bat ngim sngula ban perkat. Ban yui kat kitei ki jing jia. Ki ba im pej. Ki men sim balui ki la syudu no. Klem dala ban penyeper ya kitei ki sengking atiar bro lai teli. Ban ong ba ki dei lala ka jong. Namar ki le ya ki ju ki kam pentrim. Ki basim im pej ya ka jing im jong ki briu. Bat kini kiriu transnam menta lakum ba kat saus pangut. Gila penyap ya kinong Israel. Kaba kam sungu melung susu. Baladon. Kawai ke temen kabalai na kajing yap ha kajing terbom jong ke Hamas. Bat uwe kena badang san snem karta. Hak deng kajing subha kat bakidang lek men. Ya kajing dap. Singi kai kajong utei kena. Ha kabau dap san snem. Henry kalalong ke ei kaba sngosi. Man yo mat ya kajing yam. Kaba serkai. Wat la katei ke temen kabala kandai pos nem karta. Kalalai na kajing sya terbom ha ki Hamas. Henry klem map. Bat klem pelaj im ya ka. Bat kilasiat. Da ki tiar siat jengki nakak benta ka kli jongka. Bat ya utei kena obdang dap san snem karta. Ha kata kaju ka jaka. Kaba kidang rakhe ya kajing dap snem jong u. Wat la bun ngut. Ki layap no ha kajing sya hartma. Ha kajing ngat ha ki bom ba lasiat da ki Hamas. Henry kini ki angut ki balalaj. Na kajing sya siat da bom. Ha kajing hartma ningkong ha kan nyuterik. Henry kila sya penyap no da ka basya siat ha kuli. Kani ke temen kabala tip kerteng gum kajina semate. Adap kandai pos snem karta. Klasya sian yap no im pej. Hayeng sa jongka. Bat kiba kambun pat kiba ki Hamas ki layo ban penyap no. Ya kinong Israel kadai ha ka jaka. Kabaladon ya ka jingle kemen. Ban penlong ya ka music festival. Katba ka jingle kemen kadang ya. Henry kendit kensan. Kila no Hamas kila rung jubor sya katai ka jaka. Ban le ya ki kampen trim bat ba penyap ru ya ki mensim. Tin namar ka jingle. Kila no Hamas ya kini ki kampen trim. Baro kiri ke pertai. Kimla ban susngap. Henry kinle kumno ya katai ke jingjia. Ya mentrahi. Wat laki kwa bandon ka jingyaram. Hoj kidon kiri ki playo ban yarap ya ka Israel. Henry ka Israel kam dandon kam than ya ka jingyarap jong kiwei. Namar kadang snutu la ka bor. Wat la ka India kala terwa. Ya ka Israel ban pha ya ki jingyarap. Sya katai ke jaka. Henry na kaliang jong u prime minister ka Israel. Uloong bangindang smobiang la ka bor. Bat menin kesngi
layos ngopat ya ki kubor balapoi ki song jing yaram sya Palestina nari India bat ha ki song jing yaram lawa artat ya kalama jong kari India ban yarap ya ki lanot jong katai ka jaka hooj hagasa kidon kile no Hamas Henry kidon ru sa kiwi kinong song snong ki bom don bentalang bat kini ki badai ki klung ki kena ki temen ki kru bat ki mensim ba lui na kadau ka jingjia jong ki thma na kawai kapor sya kawai kapor lengba ka jingle tampen trim jong ki tai ki sengle no baro lai tali kapen pay score ya ki briu jong ka pathai hi baro kawai bayo le se haman laki jaka badon ki tai ki jaj ben riu kan calong kathma sisin kasngi nomar ki dai ki jaj ben riu ki ba juseng ya ki sengle no bat ki jule pat ya ki kampen trim ngimla ban ong babaro ki basniu nrei ngimla pat ban chania babaro kin dei ki babha kumta ngihap ban pej perman wat ban husir bha kublai sibun ngin sanangi sempat ha ki video